Katanat Pulit ringkat bakatanat kakwat kakia kila shimya karai ban pynshitom ye gitu ki badi duma syndah jong Skul College. Ye kani karai la shim hinin kasngi habala pelong ye kajing ai jing ye kai halor ki an ki bete ba kajing de jing bam ba jing di duma bala pelong de National Tobacco Program jong katanat kakwat kakia jong sarkar kami. Hakajing pengi khobor nak office jong Superintendent of Police East Khasi Hills loong ba in pynshitom ting la da shem ba don ba di duma hapo ka shispa yard na kajing don jong Skul College. Ka khobor ka ithuru bah Meghalaya hadu pra hajar mut ki briu ki yap shisnem na kajing bam ba jing di duma.